yang sakhi kham tam ha kane kasni tu angan ba yakik ti jong phi ngas ngeu screen shisha ba pik ta yana ngam tip shu ya ka kriet kap ja ngam tip shu jaru ayusha ban inya nga shisha pinang ken tru jing it ben deng yana to ben deng da shisha phi dai usiem ka hi ma jong a phi wan but san cha men ta ha jing em jong a phi long unai khat sao sin ya ngala hut kam sin kaknde ka sharem ha ba phi wan man kdubiyana kam sin jong ngala hut kam sin kaknde ka sharem ha ba phi wan man kdubiyana kam sin jong tu bat kikti da ka jing I ka chaba phi alam nan ya be pins no ya jing ye ba shisha ka bangi ya phel na phi hana ngas screen shisha ba pik ta yana ngam tip shu ya ka kriet kap ja ngam tip shu jaru ayusha ban inya nga shisha pinang ken tru jing it ben deng yana to ben deng da shisha phi dai usiem ka hi ma jong a phi wan but san cha men ta ha jing em jong a phi long unai khat sao sin ya ngala hut kam sin kaknde ka sharem ha ba phi wan man kdubiyana kam sin jong ngala hut kam sin kaknde ka sharem ha ba phi wan man kdubiyana kam sin jong ngala hut kam sin kaknde ka sharem